Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Penyat Singh Im, Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council, ulang ban penrung ya ketien Khasi ha ke kernet ke bapra jong keriti sensyar kari, kamdai ke basuk. Henrai amdai ban shui bakan sateng, bat ha ban penur lang ya kani, dah ke jenis nok tilang jong baro. Habakran bikilat patai kubor mentah ke sengi ke arpau terik ujulio arajar arpulai, uba Penyat ulang baki seng bhalang, ki MLA bat kumjuru ke Khasi Authors Society, kilale iki kamram ban pensawai ke suri ke jingdon kam ban penrung ya ketien Khasi, ha ke kernet ke bapra jong keriti sensyar kari. Habak jubab alor ke jingdawa ban penrung lang ya ketien garu ha ke kernet ke bapra, bakalong ke maujun thod, na kaliang uba Penyat ulapan pau da kabaong balada kidon kijing an hap ban shem kia ban yakran bat ban penbet khnang ba kan la ban tek la kam mi kijing win em ho ni su kamdai ban ong ba ka basung henry ngim dai pat kan ban shu ban shu ong bala sedang menek kita la dan resolution assembly ngin no henry collectively kumki responsible leader ki nongelam badan jingket kle ngin ya shimti lang kan ni ka kam so temat pa ya ka tien Khasi ban dawa ban penrung ha ka hdul kam dai bale tang mengi ka discussion ki MLA kilale la ka jong benta ki seng bhalang la le la ka jong benta ka Khasi Authors Society la tang makla dai kala le la ka jong benta te mangiru in le la dangi wan lang haju ban penpau ya ka we ka sur ka baklan syakari India bangidon kam ban penrung kane na time artatien bah kita ki bade ban air kin hab ban ai Hari kumba susu mentabat dah dunia kajing kemau jung sot kare be tien garu kempa sya include dah kales wala ka Khasi kala sya include kajing dawa ba kalau bat perung lang kalau mau jung sot ma trai pise pen address mun em ka kajing address long kumta ke ngin sim khia ban bud dia ni ka kam le se hang nu dan ita i jingwit hang ni hang tai te ngin la kin ban ya kren la ni